Ka kanhon ki seng balang jong ki samla na kathan shatay la mingi hapo kalama jong ka North East Students Organization neso kala dawa ban pensaja da karai penyap persya ki runar ki badan kti halor ka jingsha penyap dusman jong samla puli na Tripura u Angel Chakma u badang Arvasaus nemerta. Ha ka Dorcas balapha sha menteri rangba ka Uttarakhand u Pushkar Singh Dhami ha ka laipo tarik no pra u chairman ka Neso u ba Samuel Jarwa ulaong ka Neso ka penram jorya ka te ka kam thombor persya ki brio na kathan shatay la mingi. Ulapan kan mau ya menteri rangba bakum kini ki kam thombor ki dei ki bayai bu jingmai ki samla puli bat ki brio ki badai ni ki benta baper jongkari India. Ngi dawa badai ban pensitom mardor da karai penyam persya ki runar ki badan kti ha kani ka kam pentriam basyarkai bat bantau no ya ka police station bakerpang kaban kami kerpang ha ka bayadai bat ki jingja ki bami na ka jingsngau ya per jet penrio bat ki kam thombor ki brio ki badai na kani ka than shatay la mingi ong uchaman ka Neso habadawa shu ban pentre kam ya ka an persya ya per jet penrio Anti-Racism Act kanang mantela kam ya kum kini ki jingja kam thombor ki bami na ka jingsngau ya per jet penrio. Lakban kedo ba u Angel Chakma ulangan haka jingsha thombor bat syadung da ki tiar penmensaw haka kenhuan ki runar hadera dun haka kendai trik no pra haka ba ula klat no haka arpen rio trik no pra namar ka jingmen saw jur hapedeng ka jingsha sumar hapo hospital. Upara jong u Michael Chakmaru ulangat lang haka jingmen saw haka ni ka jingja sya thombor. Ni yakini kisnam abar hagini kisni Kibriu lakalong na po Meghalaya yang nagiway pat gijala jong kathan sti lammi brokwe lagi don sti spori India kisah khenben kisah khotben kisah pendik komni bat komtai bandong begini kimdei Kibriu nakaju ori barhagini kisi nangi bawe u somla puli nang the na po jala Tripura la do e la jong jingem tang nakada ba luk ba ulong ko malong maki kadur gadar jungu ka per ka rupam bam ko di ka per marbelai bangis ni sathain stay lamingi ka jing long jongi kadur thmat ki jongi ka per ni kita kinong India hi bro ko bai wat la du la ka jong chigem de tang na takada habang ya keren ni kini kamat don gibriu wat gi jai briu jongi ru ki keli ada gibriu nang ni stan na kathan sete lamingi sepori India ke kendo ikini kijing kisha banben na kawe ka por sa kawe pat bateng teng bunsin kidu na ka jong jing kiong pat kay ka baja pat hang ne po kri jingi ngiru kum ka jai benre warit pat ni pet ikibri buan nabar ni pat ni talasi gibri buan nabar rengong iki baka jinge per hangta kalabun hadu kata-kata kalong balik baghap dan soto bangi kum kajela ngidon kajela badupot usam bad kari Bangladesh ngidai kajela kaprong kaput bad kawai pat kari lakalong ke Meghalaya lakalong ke Assam lakalong ke Tripura lakalong ke Mizoram lakalong ke Nagaland leka Arunachal Pradesh rukumjo bad ke Manipur rukumjo bat kibriu jongi ki balai nang ne chate sepori India kimde ka threat lani ka jingma ya ki lakalong haka khai ka pateng lakalong haka yokam go yojam lakalong haka sensyar ka khadar ti balai kibriu nang ter pori India pat ki banben ki nyoben bar ki persang bat pendik ki kibriu jongi nang ne na po ka than sti lammi kadaw hi kalong bangi kadur khmat jengi kaper naki re tang na kadaw jong kadur khmat kila ban le hadu kan ne kanu tam le kada ngi indai ka jingma ya kata ka khai ka pateng ka jongki indai ka jingma ya ka senchar ka khadar ka jongki ya ka yo ka kot ka jongki ya ka khando wa sia ka jongki henre hang ne po than chite lamingi katno billion kidon ini gibriu no po India buan ban song ban buai slong hang ne po kijela jingi bo pero hang ne po kan sti lamingi ni haban so tho tanggawe bangi kum kirit pa
nang ni lakalong na Meghalaya lakalong ni giwei pat gijala jong kathan sti lamangi ngimla ban syania ngimla ban dan gano kajing syania ba ka sarkar India ni gibriu nang thin po India ki Irian Ris ki banlong kita ki nongyarap ni ki nongyada jongi ni mangihi hapan petikna bagi nom kam ya ta jigarap joki ni hapan petikna bagi long kenran ni long sim halaga jongari halaga jongga it halaga jongga buluk bar kade yangi ki samla ya fi ki samla bar ki longdin ban menta bagi longdin banwan ban petikna bagi kum kejak mendriu ngen bat nak hendo ka siap ngen bat nak kai pateng ngen bat ya sensyar khadar ban ngila ban bat ya kata lingba jonggai lengba kejing pikir kejongi lengba kejing yailong adakar kejongi lengba kejing yailong pet perongan kejongi begini gibri gowan nabat lakalong na India lakalong na Bangladesh kimdei banyo bandrung ban sotiet hapok isnong gitau jongi pok kiet ki himai jongi